Wat ym khuslai, ngin leit ban wad ban pynpoi biang ïa ka ïing bad ïa ka tnga jong phi ha ka kliar jong une u lum. Paralok, kane ka dei ka bynta kaba ar. Mynta pat ngin ïa bteng ïa ka bynta kaba lai. Nyngkong eh la her bak ka khlieng ban leit jngoh sha kano ka jaka kaba la kit ïa ka ïing jong uta u briew uba long u paralok jong ki. Kumta jngai eh ka la her, namar ba kam shym wan poi haduh ban da sep ka sngi hi ngaiñ. Ynda ka la wan phai, kane ka khlieng ka la ïathuh ïa la u Kynrad bad ïa la ki lok jong ki ba ka la leit poi haduh kata ka ïing, bad ka la ïoh ruh ban dem jahthait shipor ïa lade ha shynrong khlieh jong kata ka ïing. Hynrei ha kata ka por hi la rong noh ïa ka sha kawei pat ka hima kaba jngai bah nangta. Ka ïathuh ruh ïa kaba la ïohi bad ïohsngew bad baroh shaphang uta u Majikor bad ka jingkhroh bad ka jingbyrngem byrsit jong u ïa kata ka thei sniewbok kaba la leit hap ha ka kti jong u. Hynrei un ym lah satia ban pynkohnguh ïa kane ka lok ka jong u ba kan ïa poi kha bad une u Majikor, namar kam lah ban shu lyndet noh na phi, ong ka khlieng ïa une u samla. Kane ka jingkren jong ka khlieng ka la pyntngen khyndiat ïa uta u samla. Baroh shimit shimit ki ïa pyrkhat kumno ban ïoh pat ïa kata ka sati kaba la jah, kaba la tuh noh da u Majikor. Namar ka khlieng ka ïohi ba u deng ïa ka, katba une u Majikor u dang ïakren bad kane ka lok ka jong u. Kumta kum lashai mynstep ka khnai, ka khlieng, u ksih bad u bseiñ ki la ïa mih na ïing ban leit wad ïa kata ka sati. Ynda ki la ïa ïaid bun bun sngi ki la ïa poi bha poi miat ha kata ka khlaw kaba don kata ka ïing, bad ki la syntiat ïa ka ïaid ka ïeng jong uta u Majikor baroh shi janmiet ha kata ka sngi kaba ki ïa poi. Ynda la miet ka khnai ka la pong thliew na ka biar bad ka la nang ap peit syntiat na ita i thliew ïa ki kam jong u shuwa ba un thiah. Ynda la dei ka por thiah uta u Majikor u la wan rung sha kamra ba u sdang ban thiah. Hynrei shuwa ba un thiah, ka khnai ka la leit ïohi ba u loit ïa kata ka sati kaba u tuh bad u la kbum khop hapoh ka shyntur. Kumta ka khnai ka la ap haduh ba un da ïoh thiah bad kynshnok bha khur shi khur. Ynda ka la ïohi ba u la ïoh thiah bha ka la leit par sor, bad ynda ka la shong halor syngkhlieh ka la pynphai mian mian ïa la u tdong. Bad ynda ka la pynrung hapoh thliew khmut bad ka tynruh kynsan da u tdong jong ka shapoh eh jong ka thliew khmut. Mar kumta une u briew u la synriah bhuk, bad hamar ba u synriah ka la mih bluit kata ka sati napoh ka shyntur jong u. Bad ka la siet sha jan thliew ba la pong da ka khnai. Hangta ka khnai ka la siet bran haduh ka sati, bad ka tang shu shim ñiad ïa kata, ka la rong pynstet ïa ka na kata ka thliew sha ka khyndew. U ksih, ka khlieng bad u bseiñ ki nang ap shabar jong kata ka thliew katba ka khnai ka dang treikam hapoh ïing. Bad ka jingsngewbha jong ki ka long kaba khraw shibun eh, ynda ki la ïohi ba wan phai ka khnai ryngkat ka sati ha ka shyntur jong ka. Bad kane ka buit jong ka haduh katta ka buit thok ïa u Majikor ka la ïoh ban jop. Ynda haba ka miet ka la kem shai, kine baroh saw ngut ki la ïakut lang ba ka khlieng kan rah ïa kata ka sati ha ka shyntur jong ka, bad kan her stet katba lah sha la u kynrad jong ka. Kumta ka khlieng ruh kumba la ïakut ka la leh, ka la dait ïa la ka sati ha ka shyntur jong ka. Hynrei katba ka nang her, hamar ba poi hapdeng kawei ka wah, ka la leit kum ang kumno re kumno ïa ka shyntur bad kata ka sati ka la hap hapoh um jong kata ka thwei bah kaba jylliew shibun. Ka tad shu hap hapoh um, u dohkha uba heh u la kynrup ñiad ïa ka sati, namar u mut ba dei u jingbam, bad u la nguid artat shapoh kpoh ïa kata ka sati. Ka khlieng ka la leit phai biang sha la ki lok da ka jingsngewsih bad ka ïathuh ïa kane ka jingjia kaba sniewbok. Hangta baroh saw ngut ki la ïa pyrkhat kumno ban ïaleh ban ïoh pat ïa kata ka sati na kpoh u dohkha. Kumta baroh saw ngut ki la ïakut ba u ksih un leh ïa kawei ka kam khnang ban ïoh biang ïa kata ka sati, bad u dei ban pynmih lut ïa ki dohkha baroh sha sla um, haduh ban da lap ïa kata ka dohkha kaba nguid ïa kata ka sati. Hynrei u bseiñ pat u nang tyrsuh bad khura ïa ki dohkha napoh ki krem ki kroh, da ka tdong ka jong u, khnang ba kin mih sha madan ba un ïoh kem u ksih. Bad tad shu pynmih u ksih ïa ki dohkha ha sla um, ka khlieng kan rong ïa ki dohkha sha ryngkew, bad ka khnai pat. Ynda ka la poi sha ryngkew ki dohkha baroh, ka khnai kan puit ïa ka kpoh bad ki snier ki snap jong ki dohkha, khnang ban dup lap biang ïa kata ka sati. Kum lashai mynstep ki la ïa sdang ïa kata ka kam. U ksih u la sei bun spah tylli ki dohkha, hynrei um lap satia hapoh jong kata ka kpoh jong kano kano ka dohkha. La jan lut baroh ka kha bah ha kata ka thwei. Kaba sah hangta ka long sa tang uwei u kha bah uba heh tam. Ïa une u dohkha u ksih u la ïaleh baroh shi sngi, ha kaba khatduh u la ïoh ban pynïap ïa u, bad u la ring ïa u sha ryngkew. Ynda ka khnai ka la puit ïa ka snier ka jong u, hangta ki la lap ïa ka sati ba u la nguid une u dohkha bah. Kumta da ka jingkmen jong ki hangta ka bym lah ban ong shuh, ki la thmu ban leit phai sha ïing. Ynda ki la thmu ban leit phai sha ïing, ka khnai kam ai shuh ban rah ka khlieng kum mynshuwa ba la dep ïa kata ka sati. Hynrei ka la ong ba kan kbum ïa ka hapoh ka shyntur jong ka, bad ka khlieng kan rong ïa ka khnai ha ka tyrsim jong ka ban her sha la u kynrad. Kumta da kata ka jingïakut bad ka buit jong ka khnai, ka khnai ka la kbum ïa kata ka sati, bad ka khlieng ka la rong ïa ka khnai. Kumta ki la her bak sha u kynrad. Hangta ka khnai, haba ka la poi ha khmat jong u kynrad, ka la khlei ïa kata ka sati ha khmat jong u. Bad mano ba lah ban ong haduh katno ka jingkmen jong uta u paralok jong kine ki mrad, ynda u la ïoh pat ïa kata ka sati da ka jingleh shitom jong kine ki paralok mrad baroh saw tylli. Kumta u la sngewnguh, u la sngewkmen eh ïa ka jingleh ba sbun jong kine ki saw tylli ki mrad. Khlem da pynslem shuh, uta u briew u la shim nam biang ïa kata ka sati, bad ha ka shi khyllipmat u la pynpoi biang ïa ka ïing bad ka tnga jong u, ryngkat ki shakri kynthei ki shakri shynrang jong u baroh, sha kata ka nongrim kaba mynshuwa ha kliar jong uta u lum. Nangta pat u la shim nam biang da kata ka sati, bad ban ong ïa uta u majikor sha kata ka wah ba kan bret ïa u ha kata ka wah ba un ïap jyllop hangta, bad ba ki dohkha kin bam ïa u. La katta ruh shisyndon la leh u ksuid jong kata ka wah, da kaba u la leit shim ïa uta u majikor na u ñiuh trong bad u la rong ïa u haduh shiteng bneng. Bad nangta u la pynhap ïa u ha marpdeng kata ka thwei ha kaba ka sati ka la hap. Ynda la pynkynriah noh kumne bad la pynjot la pynïap ïa uta u dusmon bad u nongpynjot, une u briew bad ka tnga jong ki ki la ïa shongsuk shongsaiñ ha kata ka ïing jadu halor uta u lum, ryngkat kita ki saw tylli ki mrad. Ki la kha ruh bun ngut ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kata ka khnai ka khlieng bad u bseiñ bad u ksih ki la ïa shong ïa sah ryngkat la bun snem. Bad ynda ka samoi jingim pyrthei ka la wai, la pynkynriah ïa ki baroh sha ka ri jadu kaba shalyndet ka wah jingïap. Bad hangta ki jynjar ki khuslai jong kane ka pyrthei kim don shuh. Te paralok ba ïeit, katto ka khana ka la kut. Nga ngeit skhem ba kan long ka jingmyntoi bad ka jingsngewtynnat ïa phi kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka video lyngba kane ka khana. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi, khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi.